Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pinapay Opatisi TV, ngipinang subhay pi Syekh Khubor hakimat ban hakabasdang ini phashwa Syekh Khubor na Kylleng kibenta jong Jylla. Kipulet jongka North Garo Hills District haka arpasal Tarik Naiwieng asa arpasal. Kilayo ban kurup hadut shipau berni kadawai jerho na kawika kali kabala kitu dak kibriyo kibana Jylla Assam. Kadawai jerho balayo kurup kalong baro 4,000 sepak bilor bat kipulet kila kurup ru yeki mobile phone kata kali Tata Magic keberanyo number AS Pra AC Hendru Pra Sunlight bat ushabi kali. UMLA jong kajirang konstituensi upa sosne sotun ula kentu ya ka sarkar Jylla balai lam dong menteri rang ba ka Jylla konrat kong ka sangma ban bishar benya bat man pinsinge no mador ya ka jingtmu ban pinkala ya ka klau ka badan ka office conservation training institute ha bernihan ka bahab hapo ka jingkmi jong ka tanat soil and water conservation department syaka industrial estate ni ka nong ba ki karkhana Karat namdong hapok ka jingelam jengki nongkit kam bat ki wahet snong rengkan bat ki pat ba nagashnong namdong A namdong B bat muknang klami pat ba haka arpsan Tarik Naiwieng aja arpsau ban persya ia ka jingtmu pelong dorbar daka administrative officer balathung daka Jainte Hills Autonomous District Council haka snong that menri halo ka jingtmu ka snong that menri ban penyaso syakilaka nartiang Menteri jong tanat PHE Marcus and Marang ula pentip asyen katanan kan sasyong perkhat kam ban kemi benya Hakabaya day berkajing pentrei yaki babun ki project jong tanat PHE. Ka office jong assistant agriculture engineer mechanical haka arpune Tarik Naiwieng aja pusau. Kila IT yaki core trei marrab nani ki farm machinery bank syaka imlang self help group ka bahap hapok kajing pejing kmi jong ka kenjri kalawe village organization hapok mauyong pendeng rai. Ka kun Neutral National Awakening Movement haka arpune Tarik Naiwieng aja pusau. Kalau ujor show deputy chief executive member Ubapet Yakatnat Ilaka Administration, Jongka Khasi Hills Autonomous District Council, Ubap Penshingan NCM, Hakabayade, Bakajingyo along Rangba Ashnong Jongki Jait Benriu Garu, Kabapen Ken, Yakaan, the Khasi Hills Autonomous District, Appointment and Succession of CM, Deputy CM, Electors and Rangba Ashnong of Milliam CM Ship Act Arazar Nyong. Shushu Long Ru, Banalor Gini, Bakijait Benriu Garu Kiyok Yakakaburu, Balong Rangba Ashnong, Kiyok Bor Sabandi, Yakitaka, Shikiway pagijat menriu kibam deki khasi kabapen khenpat yaka section 31 jong ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act syazak nas pa ni foi. Kakun Neutral National Awakening Movement haka arpune Tarik Naiwieng aja afsa. Kala IT da ka jingtho how executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ubakmi yaka tanat trade bandawa yaka district council bakadai ben kendang lun ya baro kibriu kibasyong di jingdi hatem ya maulong namar bakalong kum ka jingpen khen yaka trading by non tribal regulation syazak nas pa sampsa. Kinoyalam shnong jong ka shnong belahari ka bahap hapok ka himanong klaw. Haka arpune Tarik Naiwieng aja afsa. Kila pensyai bakashnong kampat shimla be shnong yaka kong Moria Srani hendrei ka bor shnong kala suspend kum kanong shnong halo kanong rim bakalaile persya yaka dor bashnong Kakun Neutral National Awakening Movement State Youth Wing haka arpune Tarik Naiwieng aja apsau kala IT da ka dor khas ha umitrang ba ka Jylla u konrat kong ka sangma ban pinsngau halo ka jingbam yo tulab jongki home guard volunteer mentala san benai kenti wat hadin bakila dam Yala ka jong ka kamram menteri hapok katnat penyat kali jong ka Shillong Traffic Police ka East Khasi Hills District. Working President jong ka seng uba J Pengrup habakren bekla Pyrthei Khubor lai thu ba khamtam ka basngosi kalong ba kini ki home guard volunteer anda kala pendam ya ka jingsha hikai pentebit amshim la ai ki dak appointment order. Ka kajari jong Judicial Magistrate First Class ka North Garo Hills haka arpui Tarik Naiwieng aja apsa. Kala penmi ya ka hukum balarai penrem ya utapon ar marak halo ka jingdon kiti ban thombor ya ka wi kenthe menta pa pash Khubor na Kylleng kibenta jong kari hadin ka jingsha rem jong ki hak election shaking do bar thawan jong ka Maharashtra ka Maha Vikas Agadi kala khot byang ya ka jing thap vote daki kot thap vote nani ki ballot paper da ka ba ai daw bakam dan jingsha nia haki machine EVM Kinong mikmat bakan thup yang Malika Arjun Kharke bat Sanjay Rawat klapen pau ya ka jing sungkhia lo ka jing keno ba ka dang jing pher haki vote ba ka jing yaw Kaseng atmu ban le ka an ban yalap pat ba bat ban bu jing kli ya ka tanat election halo ka jingbam ya hap ki vote ba ka jinglong hok jong ka election Menteri ba ka Manipur UN Biren Singh la pen pau ba ka sarkar ka Krishan ya ki jing ki bajai jai tang ba kanam sha ya ki kam thombor la ne ki jing penjulor ya ki mar ki mata Ula banjur ya ka jing persang menyele persya ya ka jing di drugs ka jing wan buhai shnong bean pergi kamrunar hak hapun
Using ulapan pauru ia ka jingdan kam jong ka jingpes ko thupat ba syapang ka riti sensyar na ka benta ka jinga teli bat ka roi kapal jong ka jai benri. Hakota Rajasthan kirunar kibala lekum ki opsar pulen kila lute lai punriu lak tingka na we nong tre jong ka company pisa tingka. Kila rak bor yo nong tre henre hadin ka pelan no yo. Ki pulet kila pelong ya ka jingwat bini aswa bat kidur CCTV kila yarap ban ithu ya ka kali ka jongki. Kajing syong seir ka nangjur ha Imphal West Manipur hadien ba wei urang ba uba san pendus nam karta yo bala tip kerteng kum ulai shram Kamal Babu Singh ula jar ngai ula mi Naiwieng ha ka skinin kong ban le tre ha ki kitam sipai le makong henre amshim la yo jing tip shu shapang jong u kajing khnra jong ki sipai bat ki pulen kadang ya shakman kani kajing ja kala penmi ya kajing ya ki ha ka ba ki nong shong shnong kila khang surong kum kajing bitar halo kajing ja jong u Banyada na ki jingkul mar ki ba khamjur ki bor pahara ki la tuklar bal apen senge no ya ki mobile internet ha ki khandai tli ki district kuntup ya ki Imphal West. Unangalam ka BJP na Karnataka NR Ramesh ra ujor shaka enforcement directorate da ka ba kno ba ka don ka jingle thong ka ba 7,000 lai spark lor tingka ha ka jingpen he surok BB MP ha ki ni ki post na baladam. Ula kno ba la penon kam bakala ya ka pisa ka bala pelong ya ki surok ki basniu. Kajing ujor kala keno ru ba khat prangut ki officer bat ki contractor IAS ki le bamsam ki le thong bat ki penan kam bakla ya kapisa la kershan da ki kot sakhi ki badan 1,000 shispa khat laisla uramesh la kuntu ban shimkhia hapo ka an bhartiya nyay sanhita ka Supreme Court kala wengno ya ka PIL bandawa bade ban thap vote byang da ki kot thap vote ani ki ballot paper da ka bakan tho ya ki jingkeno bakadon ka jingthot ha ki EVM tang haba ki parti kiram kala pen scam ya ki EVM kum ki basngan kaying bishar kala maha persha ya ka jing artatien bemdan nongrem ka ba pendu ya ka jing shanya ha ka election ka Jammu and Kashmir kala rakhe ya ka sngi riti senshara ni ka constitution di ha ka sin ka baning kong e na rusnem shia jar khandai spa san pho ka bala rakhe ya ka jing dam nyop san snem jong ka riti senshar kari India Lieutenant Governor Manoj Sinha ulayalam yakni ka jing rakhe ha ka bala pelong ya ka jing puli lamprang ha Sher-e-Kashmir International Convention Center barki be ki jaka ha Kylleng ki than hapo ka phang hamara संविधान hamara swabhiman ka Indian Railway kala thungkam sanlang ut kinong tre ha ki post nem bala dam ka bala palan ya ka jing thungkam ka ba 0.0 lak ut na du snem araja saw du snem aja khat saw ong menteri katna rel ka sarkar pedeng Ashwini Vaishnav Lapan benaru ya kijing temu ban penmi rel kentum ya khat 1,000 tali ki rel kit brio but ulara khiru ya ka sngi riti senshar da ka ba penko buram ya Dr. B.R. Ambedkar ha ka sngi rakhe ya ka riti senshar ani ka constitution dia ka ba nyopsan ka president Draupadi Murmu kala khot ya ka riti senshar jongkari India kum ka kot ka ba ya shaprang ka ba im bar kala penpau ya ka benta jongka ha ka ba kentiu ya ka jing bishar hok ha ka im lang sa lang bar ka jing roi ka ba kenthop lang ya baro kala kentu ya ki nong shong snong ban pediang ya ki jing mut jong ka riti senshar bat man pendam ya ki kamram kongsan na ka benta ka Viksit Bharat house nem 8,000 sapunya kinong yalam yang persha balayalam dau Tejaswi Yadav kala ya ki shabar jong ka ying darbar jong ka Bihar da ka badawa man bu kerpang 100% ya ki OBC EBC ST but SC kat kum ka jing jurip hikijat ben rio bala pendam no da ka ying bishar kila kenthoru ya ka jing bu smart meter bat ka jing bishar benia ya ka riti senshar ka barang ya shakman uni Rajkumar jong ka GDU lar khiben ya Tejaswi ha ka bawla kentu yu ba unpan ok pa jong u laru Prasad Yadav bon e no ya ka kam president ka RJD da ka bakadau ba uburam ya ka riti senshar kari bentapan ya phash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Kakunhun Menteri Jongka Israel kelai kendo ne ka sngi baar ha ka Jakarta Rikam jongka IDF Kiria ha Tel Aviv banyakran bat ban thap vote halo ka jingtmu ban sange Asian bat ka Lebanon bat netigen hu menteri rang ba du ula ay ka jing menjur ka baningkong henre ye ki jingtep ki babnya kidang yakran wala ka jingkiyo sha ka jingate ka ikum ba ka long ka babha henre menteri ka tanat paharari jongka Israel ula persajur ya ka te ka jingate Kajing ki jong ka Pakistan Tarif e Insaf final call kala rung sha Islamabad hadian ba ka jing kren ka baningkong bar ka sarkar kam shimla urlong ha ka bala khmilanti ba ka jing ki ka baar kala long ha ka jan mi skin kong ha ka jing le ka bajur ha preng kinong krishan jong ka PTI bat ki bor pahara kala shim ya ka jing im jong uwe upulet bat palat shis pa ngot ki la masaw
Haka jingalam jong ka Bushra Bibi ka kurim jong Menteri Rang Ba Du Berim u Imran Khan. Bola sya set patong ka PTI kala dawa men pelaj no Yau Khan bat men pen phai biang ya ka jing no talk election. Ka sarkar kala kular ban khanglat ya ka te ka jing khi da ka bakdo ya ka jing shnga jing ki pat ba bat ka jing pen thut ya ka kam khai pateng. Ka Ghana kala pelong ya ka jing thap vote bekerpang ha ka atrik no pra hashwa ba ka jing thap vote jing ki pat ba. Kentup iki bor pahara kilat Pyrthei Khubor berkihek katana election haki laispa atau pratli ki jaka bala bu kerpang ha Kylleng kari. Kawai pat ka center ka Shakri Ampalat ya ki nyospa san pungut kinong thap vote ban pentikena ya ka jingtre kam ka bayat be yaranti. Kitu ki badan ha ka thap vote bekerpang ki dei ban thap vote ha ka tikasngi. Namar ba kimla ban shimenta ha ka election ka bakongsan ha ka nyotrik unok pra ka banlong ba kinong Ghana ki jit ya president but arspa nyo pendengut kinong mikmat syake parliament. Unang mikmat bekerpang jong ke Ukraine ulak ban lechen ke South Korea banyak keren. Halo ki jing pembina jong ke North Korea bahkan pha iki sipai ke Russia na ka benta ka thma persya ya ke Ukraine. Menteri Kambari jong ke Ukraine Andriy Sibiha ulak banjur ya ke jing bay samlang ha ka jing keren bad Menteri Kambari jong ke South Korea ucho teyul ha ka jingalang jong ke G7 ha Italy. Baru artli ki rigit mu men penbhaya ka jinga sam jingtem halo ka jinga di sipai jong ka North Korea bat ka Russia ka South Korea kala kular men ai ya ka jingkershan ka bahe ya ka Ukraine kentup ya ka jing persang menyada bat bantai pat hapok Ukraine Peace and Solidarity Initiative jong ka Musim Filipi jong ka Belgium ula penjalan ya ka por jong u bat de viva bon beteng ya ka jing persang banthaw ya ka sorkar pedeng Udi Viva ubalong nongyalam jong ke New Flemish Alliance ubala job hak election haubna Jylla udang ekran bar kisan tali kiseng sain Pyrthei bakongsan henry lai kendu ia ka jingba mi hab jingmun halo ka jingpen kala hak emlang ka salang ka yok ka kon bakitna trika Secretary General jong ka UN Antonio Guterres ula kendu ia ka jing shimkhia hak ka Pyrthei barok kawai man penkut no ia ka jing sha thombor persha ia ki kenthei bar ki khna kenthei hak ka bawla ong ba ka ni ka de jing le ran ya ka long briman brio habaraki ya ka International Day for the elimination of violence against women. Lapan pau ya ka jingken ka bashirkai, kentup ya shispa sau pungwit kentai, pergi kena kentai, ki basyak penyap man la kasngi, haki bah ying asem, per ka jingsha leben ka bala nangjur haka Pyrthei. Ka jinghiar thma ling sun jong ka Israel haki benta bashathi bat shiki phang mingi jong ka Lebanon, kala penyap ya laipun ringwat ki brio, bala penensau ya khat nyongwat ki weipan, haka ba ki thombor ki jaka kumha balbek hermel bat hatayem. Ke Hezbollah kala Juba da ka basiat roket ha ke jaka sipai jong ke Israel ha ka bala wanra ik jing mensa ka UN kala penram ya ketika jing sha thombor kum ka jing pen khen ya ka an jong ka Pyrthei per ka kentu ya ka jing akran ka basu President bla sha jir Donald Trump ula thmu ban penjari ya ki khajna ha ka sngi patrikam ka banin kong jong u ka ba kentup ru ya ka jing bu khajna ka ba 8% ya ki mar ki ban Mexico bat Canada tat hadu bakina pensenge no ya ka jingwan bu haishnong bi an bat ka jing khayi fentanyl cha US ula pen menaru ban pen kiyo dor 10% yiki mar China la da ja ba ka China kamla ban khanglan ya ka jing shalan ya dawai fentanyl cha US utram ula pen san yiki dor kum ka jing kular ha ka jing kun election ban yada ya ka jing mento cha ka US wa la ki ru shampang ki maham ba ki la ban pen kiyo dor yiki mar ba mardi ka fentanyl ka dawai opoid bala shnar ki brio ka badan ka jing edai bat ka jing kiyo cha ka jing yam namar ka jing di palan kala long kamat ka bakongsan jogi policy jong utram ha ka baya dei ba ka jingwan bu haishnong ba ka jing penya iki trucks tikitu kilong Khubor hakimat kimat matasi kuble